kham la yu Giêsu ban ya pai la ngã kham i ya u ban ya gas pa pu thai ngã kham je yu Giêsu bla sha ya pai ngã kham la ya u bu sha na ma jong a om dan la re om dan ban pelai kum yang a na jing kum u sai tan bat ka bo ngã kham la yu Giêsu là kia nong qua ngàn ai chỉ hạ là chính ngã kham chế yu Giêsu ban ya puram ngã kham la ban nghe bát chan ya tăng ha ngã kham i yu Giêsu ban ya bơ thầy ngã kham la ya u ban yo im ru chưa nam ông đã la kham la yu Giêsu là kia nong po ngàn ai chỉ hạ ở trên di paraman sim di bakordo ni emma ka perthai trong cái jingle lam Jing thala, jing subha, gisan jar ka jing em jangi, baman la ka sni. Dongin paj ka tin jong belai ka bang, agani ka sni ka menta, ya no ken nin chiet jau belai la ni ka spa jong ka. En dai da ka ka jing mot agani ka pon ka. Nga kham je do Giêsu, bani ki baro ki badan la ka pertai. Om dan la re om dan ban pelai kum yang a na jing kum u sai tan ban ka po ngã kham la yu Giêsu là kia nong po ngàn ai thì hạ là chính ngã kham la yu Giêsu hấp đen trên bàn ngã kham chết ya u man ba ngã cha kham la yu Giêsu buscau jen an ngàn ai chi yu Giêsu shim ya nga tu ya lam om dan la de om dan ban pelai kum yang nga jing kum u sai tan ban ka po
爱情